Ka HSPDP mendaga sengi ka afno telik unai lor kala rakhe kan ma buram ya kalingkhu sengiap ka banyo jong unong seng ka party uba hoping stone lingdo kumsi benta ban ka ma buram ru ya ka jingno sinyang uma ye hoping banyakhon ban penyo ya la ka jong gejala bapura ka HSPDP kla pli ba ru ya umat sa ka ma jong utei urang ba hamau phan lor ha ka jaka jong kai pathai bai tenat hapo west khasil strik ya ka ni ka jingelang la pnya da ka youth wing jong ka HSPDP rambrai haringkat ka jingdon lang u president barang ba ka party uba kipi Panyang uba Martil N Mukhem MDC kibahiyang asem jong umait uping kinong Krisyan ke parti HSPDP kisang balang bat kiwei uba boni lingdo lingkhoy president ke youth wing HSPDP area unit ulapan syai halor ke jingbu ke parti ya umat jong uba huping ha kani ke jaka jong kai kalong khnang ba kiwei pat gijai benriu na kaleng kari kintip ya kanam bat kikam bakrau jong uba hoping stone lingdo bangilapu kerpang umot bari university agane ke snem rakhe golden jubilee Jong Kajala Meghalaya. The HSPDP the Kamau Buram. The ceiling to snem kapa nyau. The jing mentaka sni art military. Dive na arjar puar. The jing khat no. Ulet ma hoping stone lengdo nong lai. XMDC, XMLA, XMP. The foundings president of HSPDP. Polong way na kinong yalam radba. Ya ke hill state movement bat kerpang nongilam radba rengkat bat ki volunteer jong I lais patam bat ki hajar ki pat nagabanta ka full fledged state of Meghalaya kum kadak baka party baka jaipen riu bangi kemau yuni urang ba tongin agi thapti lang sa simpat